nagabinda kong snora simsat ban nagabinda ka jingay ka jungo Chris nagabinda kong trin lamare ban ya ka jingsu ka jingko ay jingkiang duay nagabinda ba Marius Marwain ba da biolinda kadesa pat prangut kikun kamda nagabinda karlang kadesa pada Sngi kam in the kasni but bandrilang kadesa badap Sngi kam la shay kasni baga bor jisu kanang treha kajingim chaki Suji ruasa masuk itu ber live spa live puntriu live spa live puntriu para tongin IT man lagi jing dumu shime jongi hau jisu hakane ka par iduai na kabinda baraka jinga e kabangi trang hakane ka yom Lent pau jisun kan diu buram yangi badun perlong yangi ikon bekan sai jomo pau ni alam yangi shagi jingjap haman lagi binda janga jingim jongi iduai ru na kabinda ka Bible Convention hakane ka singi sai jain Pakabor Jesu nam pau habara ki brio ki bawan shimenta hakane ka Bible Convention. Ha kerteng uppa badu kon badu men sim Bakhuid. Amen. Ka jinga e jungo trai jungi u Jesu Christ bad ka jingi jungo blai. Lem bad ka jinga sulok jungo men sim Bakhuid kindon rengka bat pi barong. Pangisang espor ban panmap nagabinda kilait jongi baro ngidang yusngo na kajimpuli ban Nyngkong kumno uble ulak pen karpang yawu naman ban pen kuid yawu naka jimpang nyang toli ladangi pendam yalade hau jisu un pen kuid yangi na baro jait kinyang toli haka jingim jongi haka men siam jongi na baro ki jingdona jongi na baro ki jing talad jongi hakane ka por ko himmen ko para tongin pendrit yalade ban shashkar yaw trai ban shashkar yaw jisu ban kongu yawu na ka ban light luit na ki pop na ki jing talad ki jing tuna ka bangi don haka jingim jongi sha yaw jisu ban tre haka men siem jongi sha yaw jisu ban tre haka jingim jongi bangin dupla ban job haman la ki pop man la ki jing sini Jisu by 8 mahap yangi sait kud yangi na kini ki pop baro ki bangilale nga pala pau blay badan bor baro pada happy ko hinmen ko para bangalale pop shibun e da ki jim parkat da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ki jingle palad janga da ki jingle palad janga da ki jingle palad bakraw e janga da markata karpadi ka Maria Bakhuid ka bayaisa ka tisoti ya ki angel ba kirikoi ba dia pi ko himmen ko para benduwai na gabinda janga how try ublay jangi ublay badan bor bar unisne yangi badandala map ki pop jangi unyalam yangi shaga jingi bam juk Amen. Triken rat ko blay isne yangi Triken rat ko blay isne Go play.
Jongi penim yangi. To nginia duwai. Ngibu ikajing dumu shime. Bakabor Jesu nampau haga jingim jongi. Haki himen ki para jongi. Habaro ka jingele jongi. Bangilong ki basizo, bangilong ki bajab. Iduai na gabinda ki bapang ki bashitom. Ki batiaha ki hospital ki batiaha ying. Balemba ka nega mas Bakhuid kinangyo jingay ka jingkar ku halo jongi. To ai ba ka jing so sene ba klem sange jame ko trai kan pen kuit bat kan yada ya kabalang jame ba na ba klem mame kamla ban yang skem to ai ba ensen sharia ka barabor da ka jinga e jame da utrai jangyo Jesus Christ ukun jame uba imbat san sharengka badme ha ka jingelong ka we jungumen sim Bakhuid ublay junom la junom. Kajimpule na kakitab jong kisim. Ha kito kisngi unaman urang ba perton jong usim ka Syria. Ulalong ubreu bakraw hakmat ukenra jong u bat ya uba lanyo buram shibun e. Namadei da u ba utrai ula ai jing job ya ka Syria. Ulalong uriu shlur ubaklan bor henrei upang nyang tholi. Kalajia bahakawe naki jinglet kurup jong ki Syria kila yo rong koidi ya kawe kasamla khna nari Israel bat kabala kelalong ka syakri utenga kanaman unaman kala ong hala kekenrat bandau kenrat jonga unpen iyala de haunong etulupa uba hasa Maria unpen koje u na unyang tholi jong u kumta unaman ulalet yathu ha u kenrat jong u ka samla kabanari Israel kalayathu yanga kumta te usim ka Syria ulaong khilet menta bat ngan pha shiti sha usim ka Israel kumta ulalet bat ulara bat u shipho talen karupa hendreu hajar shekel kaksier bat shipho riam ki jankup te ulara ru ya ka shiti sha usim ka Israel kabatho kumne haba kane ka shithi ka poi shapi to tip badai manga ubala pha shapi ya unaman ushakri chonga ba phindu pen ko je u na ka chingpang nyang tholi haba usim ka Israel ula pule ya ka shithi ula kat ila ki chan u ong artat hato ngadei ublei ban pen yap bat ban pen im ba uneu breu uphak tien shanga ban pen ko je ubreu na unyang tholi chong u hada perkat bat pej kumno uwat dong ban yakajia bat nga henrei haba u Elisha ubreu jong ublei ula yos nyau ba us im ka Israel ula kat ela kijan ula paktin sha us im uong balesha phikat ela kijan pha unwan shanga menta ba un duptip badon unong yathu lupa ha Israel kumta unaman ulawan bat laki kulai bat kikali kulai bat ula sange hakmatin khang gayeng u Elisha bat u Elisha ula pha da ubreu ban ong hau khilet sum hawa Jordan hnyeu sin bat kado jong phi kan sabha biang bat phin sakhoj artat henrei unaman ula bitar bat ula letno uda ong hapet ngalanang perkhat ba unwan nya kendu yanga ba un yang ban kerpat ika kerteng utrai ublei chung u bat ba un kawe yala kakti halor kajaka bat penkot ya u bapang nyang tholi hato khamla ka abana bat ka par kiwa Damascus ban ye kiwa Israel baro omla bangalet sum haki bandup khoj kumta ula phai bat ula let no daka jingdom henrei kishakri chung u klawan hajan bat ki ong kokpa chunga lada unonge thulupa ula hukum nyepi ban le ka e ka bakraw hato phin tre ban le yakata katno le haba u ong hapi
to sum bat pin sakhoi kumta ula let here bat ula pen ngamila de nyeu sin haka Jordan kat kum kaktien ubriu jong ublei bat kasni do jong u kalalong biang kum ka jong ukunlung bat ula khot par te ula let pai sha ubriu jong ublei ma u bat ka ken hun jong u baro bat haba ula poi ula yang hakmat jong u ong menta ngatip ba omdon blai haka perthai baro Henry tangha Israel kaktien jong utrai Isomo yaune. Samsa arnovan nyospa atulai. Utrai undon rengkat bat pim. Kajimpule na ka gospel Bakhuid kat kum ulukas. U Jesu ulaleit sha Nazareth badula kren haki paidba ha ka sinakok. Shisha nga ong happy omdon unongya tulipa ubayo burom hasnong lajong. Henry haka jing shisha nga ong happy ladon shibun girikende ha Israel haka por u Elijah. Menba la penrang yakab bening ha dulais nem Henry banai baladon gan nem siniu kabajur keleng kari penban yau Elijah om shimpa shakaway naki Henry lapa tang sha sare pat ha Sidon shakaway kabriu kaba sa ri kentei baladon bon ba kibasa nyang lingkut ha Israel ha kapor jongu nongya tulipa Elisha pinban wat ya uway naki om shimla penkoi laitang ya u naman unong Syria
haba kila yusngo yakane. Baro kibala don haka synagogue, kila dap daka jing bitar, kila iyang joy, but kila shop ia o shabar kashnong. Late laka linti. Ka gospel jong utrai, Tira je meegeprees. ko himmen ko para bayid hautrai Jesus Christ. Ngiyos ngo haka jimpule menda kasni. Unaman ula pediyang iya ublay. Kinong Nazareth kila kentay iya ublay. Unaman ula yomad iya ka jingid kerpang jong ublay haka jingim jongu. Badulala ban penbana. Omdon ublay haka perte. Henry tam ha Israel. Omdon ublay haka perte barokaway. Henry tam ha Israel. Kane kalong ka jimpan bana. Minta ngirung ilaban pen bana. Shisin bang yomad yaga jingisne yaga jinga jongu Chris. Omdon ublay ha perte barokaway. Henry tam ujisu. Kumnong ilaban pen bana. Kane ka kubor daga jingim jongi. Tang lada ngi yomad ujisu. Kito kibam yomad ya ujisu. Kimla ban ong satia, omdon uble haka perte baro, Henry tam ujisu. Ngiyos ngo, siapanga jingle jongi nong Nazareth. Kaya ka jingduna jongi nong Nazareth. Kilas ngo shngain, kilas ngo sarong, but kila perkat barabor, kidon hapo. Kidon hapo ke jimpe jongu balay. Ki barabor kisno kilong kiburiu ki badon hapo kahima ubalay. But baru kiburiu kidon habar kahima ubalay. Kisno insider status. Kila kain yalade bakilong insider. But kiwe baro kilong outsider. Maki kidon hapo, kiwe kidon habar. Kane kalaban longa jimma jongi bun gi kristan hakane ga juk. Ki perkat barabor kidon hapo. Henry kidon habar pinban. Ngi perkat hoit namarba ngalong kristan ngadon hapo kahimau. Kane kalong tangga jimperkat. Kane kalaban long tangga jing snow jongi. Kane kalaban long tangga jimmudur jongi. Haba ngingimpat le kano ke kam ban perlong iyangi hapo ka himau balay. Iyo penban ngidon habar. Ngiperkat ngidon hapo namarba ngidon kane ke nam halo jongi. Kumbalong ki ju. Kila perkat barabor. Kilong ki buri bala jid kerpang. Hoit unaman uang. Omdon uble ha ka perte barokaway. Henry tang ha Israel. Uble udon ha Israel. Uble udon sa udong jongi. Ujisu udon sa udong jongi. Kahima uble kadon. Kajimbenim kadon. Kajingsius pa kadon. Henry ka jingkili kabangi devan kili. Hato kane ka jingsius pa. Kaba ublay utarwa hangi. Uba wanra hangi. Hato kane ka jimpenim. Kaba ujis ula wanra hangi. Kadon neyam hapo jongi. Tenteng ka jimperkat jongi. Hoit ngilong iburi balaitim. Kumbala perkat ya ki ju. Ngishu perkat. Syumudur. Bat ngi keren sarong. Bangilong Henry ngimpat don kano kedak ne kikam kabab tolong iangi banyai ne hapo.
Tang na marba, ngilayo yang kaneka nam, ngimpat long ki bryo badon hapo ka hima ubalay. Ngide ben tre na ka benda kaneka jinglong. Ngide ben yai tre badubale ben yai sa barabor hapo. Nakataga daw, haba ujisu la leisha Nazareth, ki bryo kimla ban pidiang setia ya ujisu, namar ki ong ngi itu bahayawu. Ngi itu bahayawu. Ko himmen ko para bo na padain jongi ngidon ke jingtip shapangu Jisu. Bo na padain jongi ngilong giba puli Bible lese. Bo na padain jongi ngilong giba shahikai shaka jinglong jonga balang lese. Lese bo na padain jongi ngilong giba tibha ya ke document baro jonga balang. But baro ki doctrine jonga balang. Henry kane ke jingtip shapanga jingi kai jonga balang. Kane ke jingtip shapanga rukam im hapo ka balang. Ne kane ke jingtip shapang baro ke niyam ke rukam jonga balang. Kam shimla banyarap yangi bandon hapo. Ke jingtip marwe kamla ban penim yangi. Henry ke jingid kalaban penim yangi. Ke jingtip marwe kamla ban penim yangi. Henry ke jingidu bele kalaban penim yangi. Kaya ka bala jia haka jingim jongi pait Israel kalong ki Jew kalong ki don jingtip Henry kimba don jingid bunsi. Dina kata daw ujisu ula keren persya bunsin iya ki Jew namar pilong kum ki jingtip pushara nabar pimdon eye hapo pimdon jingid hapo Henry pilong giba board ya ka rubrics pilong giba board ya ka ain ka rule. Pilong giba pinbiang na dong siya dong. Henry kalam pinbiang eye hakadonu. Ladang ngim treban pinbiang ye kie hapo kadonu jangi. Kamindoy ban ong bangilong kerstan. Ngiru ngin kelalang kiberyo balasya kentai. Namar kita kiberyo kila raya ujisu syariat. Da kabamut ban kenyat yauna ria. Bunsin kajingim jongi kalam tikkum gane kam. Ngiru ni kenyat ya ujisu syariat. Ngim tre ya ujisu banyat trelang badni. Malaka kelip majong kajingim. Ngikwa kampela henrengim don jingid halur ujisu. Hangne ujisu la kren syai kadar hakabayo iya ki donu jongini ki bryu jongane ka nong Nazareth. Badu jisu kadaw yaki umaham yaki. Ubole ula penpao ya kaburom syawun naman nong Syria jendin. Ubole ula peni ya ka jingisne jongu syaka rikende sarapat kalong jendin. Henry ublay ukoloy ban penim ya ke jingisne ublay ukoloy ban wanra ya ke bahabar hapo badu blay u kendait ya ke bahapo shabar kane kalonga jimma kabangi dei ban kusia yo ublay un kenyat yanga yo habangi persyang ban kenyat ya ublay syariat ngiklat barabor hakane ke jingle jongi ublay un kenyat yangi syariat keriat hangne kalong tujo habangi perkat ya lade ngas ngobiang ngadon nadong syadong hake jingim jonga ngas ngokumen ngadon kaspa kapau ladang ngam mane ubleru kamlele ladang ngam kongo ubleru kamlele namar ngam duna eye kinmau leze uble u kenyat ya pi syariat haba pi kenyat ya uble haba pi persamban kenyat ya uble syariat de mapi pin ngop hakaria kane kalonga jimma ko himmen ko para kabangi de ban sumar nakane ka jimma kiju kim shimla sumar nanda ublay ula kenyat yaki ublay ula kenyat yaki
Ublay ula kentay. Lada mga ban mapi. Ngiyang ban kentay ya ublay. Kin mau. Shua bangin kentay ya ublay. Unsa kentay yangi. Tongin duway hakane kayo kirish Bakhuid. Bangin numlong kum kita kikon. Ba ap ban kinyat ya utray. Henry ngilong kikon. Ba treshitong bandon hapo kajing sen sharjongu hapo kahima. Ay ba kajing du Jisu kanang sutir hapo jongi. Jisu beid karku kardo yangi. Penslay yangi. Wanra ka kajing sotu hangi. Bangin nang pendrit yalade. Bangin num poi shabar ka jingir jame. Shabar ka hima jame. Bangin treshitam banya trelang batme. Baga jinga e jame. Kan perlong yangi benyaine para bor hapo. Enyaro ya utrai Jesu Christ. Amen. Tangin play ka jinge ka jangi. Ngange au play para bor baro. Nong tau ka play para Jesu Christ kun para wejo. Utrai jingi. Yau bala puna men sim Bakhuid. Yau bala kana ka Maria tesoti. Yau bala shalabain hapo Pontius Pilatus. La sanar panayabu, la yap la tepyabu. Ula hiasha kibaya, haka sngi ka balay, la mi pan na kibaya. Ula kiyo shabene, usang shakamorong play upa, badon bor baro. Nang dawan wan pat ben bishari kibayim bat kibaya. Ngangait ho men sim Bakhuid, haka balang Catholic Bakhuid. Haka jingasilo kirikoy, haka jim mahab igipop, haka jimmi pat kadot, haka jingim bam jikut. Amen. Laispa in your country. Laispa in your country. Ya duai ko himen ko para baka jingkinia jonga ba jumpi kallang ka ba priang hun hau blay upa badon bor baro ko try to pin kala nakabenda jongi ya kanega jing tarwa da ka bangi shakriyame shaka sakramen ba ai jingim dau Chris utrai jongim. Amen. Utrai undan rengka bat pim. To kentiu yala ki donut. To ginaingu ya utrai ublay jengim. Dashisha kalong kabashong hok bat kabade. Kadaiti jongi bat kajim penim yangi. Hamanla ka por bat kajaka. Banaingu yame ko kinrat. Ko pa Bakhuid. Ko blay badon bor bat bam jikut. Namar melahukum yangi. Banai kangu kadem jongi da ka jinglen lade. Knamban pindu bor ya ka jing sarong jongi kinompop. But perlong yangi kinong pertubud ya ka jing spoon jame. Haba ni ya ailem ya ka jimbam jongi hakibaduk. Pat kumda ngi pendon buram yame rengkat bat belin ba kiangel. Kadba ngi penbana da kawe kasur ya ro. Bakhuid, Bakhuid, you
ko himen ko para ha kene ka por ka bakan tang tam pen demai ka jinga de jungi bar jisu bangin don barabor hapo rangkat badu ha ka jing riu balai jungi ha ka jing duai jungi ha ka jing ai tilu jungi dashisha melongo Bakhuid ka trai ka te mei jong ka jing kuit barom namar ka tangi kar padia me to pen kuit pen gantang yakini ki jing tarwa jangi da ka pa ya umen sem jame kunga jer halo jangi bakin kalalong yangi kamet bagasna jango trai jangi o Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngaba ula pediang ya ka jing shashitom ula shim ya upu badaka ba ingu yame ula kedia yavu badulai halage senran u om toshim batobam nakane pi baro namar kane kalonga medjanga yakaba enaiti naga binda jumpi Hagaju keru kamenda lalaya bam ula shim yaka kuri badaka baingu biang yame ula yaka halage sendran u om toshim batodi na kane pi baro namar kane kalonga kuri janga snam janga jutam batimai bad bam jikut yaka bayan penmi naga binda jumpi bad naga binda ki babun naga binda ka jimap yakipop pale yakane ban kan mau yanga Kosnam bakardor jango Chris. To pen kuid yangi. Pen kuid yak men siem hadim pen kuid. Pen koi pen kiai ki bapangi bashitam bara. Yada yangi na obamen. Kajimaya jongka jinge. Katasin bagi bam yune upu bagi dinagane kakuri ipen naga jingyam jongi putra tadadung benwang Namar kata ngi ke ba penmenda ya ga jingia ba ga jimi pa jungu ngi tarwa hame ko tra yo pu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngira aingu aiden namar melanyu yang ngi ke ba bit benya hakama jamme ban shakriya me da ka bas ngi verit ngi karpadia me ba ngi ke ba yo binda hakamet bagas nam ukris ngilong ke bala penyat le khawe da umen sim Bakhuid token mau ko tra ya ka balang jamme kabala priyang hasatala ka partay Bato penjana yaka haga jingi rengat badulio upa Bakhuid jangi Uwil bado bishop jangi bad bahar ki lingdo bad kiriniam taken maulemro yaki himen ki para shinrang bad kinde ki bala yotia da ka bakarmen yaga jimmi pa badia baro ki bala klat no haga jingi sne jamme top diang yaki shaga jing shai ka kama jamme to isne yangi bara ni karpadia me ba renka bat kamaria teiso di Bakhuid ka kameja ngumle u jasa Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid bat bahar ki rikuid ki bela pen sobha yame pateng na pateng ngilong ki babit ben yo ben dalem haga jingim bam jik bat bangini ro bat pen don buram yame da ukun jamme u Jesus Christ Dahu lembadu badhavu kallah hamayu blayupa badan bor haga jingalong kabe jungamen sim Bakhuid baro kaburam bat ka jingaro junam la junam Amen. Ko himen ko parato ngin duwai nagabinda baro ka jing don kam jungi nagabinda ka jingoi jingkia met badmen sim nagabinda ka Bible Convention haga nega sinsai jain
nagabenta ki para ke Sngi ka minta ka Sngi ngidwai nagabenta para ki kina ki paran hapadenge exam ki ba hab igir sal ngi IT abar ke jing tumo jangki baga bor jisu na seizo ha ke jingim jangi ko pa jangim ba ha bane ka long ka Bakhuid ka kerteng jame kanwan ki ma jame ka long ka mon jame ha kendo kum ba ha bane toai ngi minta ka jimbam jangi ka ba hala kasni Batamap ingi kireng kang jangi kumbangi rangi map ige place new yangi badwa telam ingi shang jimpan shoy kan rei top light ingi na kabas siniyo top light ingi ingi karpat ko try na jing siniyo bara haga jing spoon jame toy jing suk jing sign haga sngi jangi kanamba daga jing yarap ka jing isne jame ngi light bara bona ka pop ban ngi yo jing yada na jing jin jar bara kadbangi dang hap kemelendi haga jing karmen Bakhuid bat ka jing im jangi o Jesus Christ Namara kajume kalong kaiba, kajume kapor kabarong chino. Kotrai Jesus Christ, mayu bala angha ki apostol jame, ka jingsuk ngai happy, ka jingsuk janga nga ai happy. Wat pe digi pop jangi, Henry ya ka jingai janga balang jame, bar ha ka jingspoon jame, to ai ha ka ya ka jingsuk, bar ka jingatli kawai khatkum gamon jame. Mamai ubai im bar basan sha, junom la junom. Amen. Ka jingsuk kotrai kandon. Barabo rengkat bat pim dap daga jingi du Christ tang ini ay markelia Hakumi ukon lamboro jongo blai. Hakumi bakitno ka pop jonga parte. Sukito ki bela korcha ka jingawai jongo ukon lamboro.
Jesu. Yes no ngo yame. Bamela one hapoka do nur kamen siyam jangi. Yes no ngo yame. Bamela pen kadang yangi daga communion bakoi communion men siyam. Pelong yangi ro ban hapo jame. Ban yaisa hapo jame Jesu. Lemba kanega jimpedia. Wadnum shayangi ko Jesu. Ban mi habar ka jingi jame. Ban pajingai na me. Jesu baye. Wadnum shayangi ban kinyat yame. Ban kandai yame. Namar kano gada. Bayi sumari ngi Jesu. Kabangi pang habangi shita. Habangi tiapang. Habangi sao jinja. Habangi sao kodlan. Non lang bat ngi Jesu. Yadai ngi Jesu. Ben slay ngi Jesu. Ben koi ben khyai ngi Jesu. Kam dame yagene ki himmen ki para ki baduai agene ka mas bakoi ai wa ka chingang no jangi baro kalong ka basaiso shimti pura ko Jesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesu, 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 la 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 la. Hallelujah, hallelujah, la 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 la. Jesu, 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 Jesu. Hallelujah, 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 hallelujah. La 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 la. Jesu, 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 Jesu. Jesu, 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 Jesu. Tong ini atuai. To ai baga jimpediang yaga sakrament jameng ikarpad ko try kan wanra yaga jimpen koi but kan penyatali kawai yangi dau Chris utrai jangim utrai undon drink card but pim no yaga kle jambe karpad yaga jinkar kulau Jesu. To ai ba kakti kamon jameng ikarpad ko try kan yada ya upai ubakot karpad yame badenda melapin kuid yaki tos ngoba banai jingikai Kramba, daga jimpin tingen kaba minta, kin poi shagi jimba, kiban sawan. Dau Chris utrai jangim. Blay badan bor baru enkar kuya pi upa, baru kun, baru men sim Bakhuid. Ya leitsup ben pen panak kubar baba jang utrai daga jingim ka jampim. Bar